ki para bangai ki ba i mat ki para mansim ki ba kodor haka baning kong ni aingu yo play ubala pli ya kan ikalat akan step ya ka bangin yo ya ka ban syakri ban mani ban pendan buram ya ka kerteng ka jong mat hoy wada pring jong kijing ki mangidon haka bang yamla ya ka ban shimenta haka yeng ka bakentang ka jong play henrei walang idon haki yeng ki sem ka jongi leng ba jong kini ki kon ki bor kini kisngi ni yo ya ka ban shimenta lang haka jing syakri ka jongi yo play kum tang ya wer bang akhot ngom ha na ka banta jong piru iwei iwei baro bad ho nga dekar pat ru ba pin ngom ha ya ka ban shim ki bible ki jong pi ya ki kot jingrai ki jong pi khnang ba ngin yo ya ka ban syakri lang yo play leng ba jong nga ka step kaktian ka jong play ka ong bau play ulong sim teka day ya kita ki ba mani ya u ban mani haka mensim bad haka bashisha tungnya duwai ublei bad kupa ujangi ba beneng ngi khot ya ka jing don ka jong me bad ka jing lam ka jong me leng ba ni ka por jong ka jing shakri ya lam kan ko trai lo jong mensim jong me ya ka wei pa ka wei ka benta nado ka basdang bad hado ka ba wai no ka jong ka namar uji sungi duwai bad ngi pan kini baro amen ki para bangai ki bait baro kani kalong kasngi ka bakarpang ha ka bakum ki bangai hasitelup jongan ka perthai ngi rakhi bat ngi pendan borom ya kani kasngi kalong kasngi ka bangai ken mau ya ka jing mipan ka jong trai jisu na ka jing tep ya ka bangai tep ya ka kum ka Easter Sunday kum tanga shem ya kani kalan ban ai khublei Easter na ka banta jong pi iwei paiwei baro nginaya syaprang ya ka jing syakri ka jungi lemba ka ni ka por da ka ba nginyar wai lang ka jing rwai ka balai bad hadien beladep ka ni ka jing rwai ngin sayo ya ka ban shashkor ya ka jing Pule na ka ktien ka jong belai bad ru ha ka jing rwai bakhoj bakrau bor ablei Mami bata
kajing Pule na kaktian kajong belai kalong na gospel kajong Matthias kalnong ka ba arpupra kadakhot ka ba san ka ba hnriu kumju ru kadakhot ka ba hnyo kaktian kajong belai ka ong Henry uta u angel u de yathu ula ong hakita ki kinthe to what shep ting pi nabangatip ba piawad ya ujisu ya balasa narpana umdon hangni naba ulami no komba ula ong ali tukmi ya gajaka hakaba ulathia utrai tu khieno kloi ru tu yathu ru hakisanran jong u ba ulami no nakibayam hakmi ru ulet shashua jongpi sha galilaya hangta pinyo iya u hakmi ngalayathu hapi tungna phashu blei hakajing doi au blei bat khpa ujongi ubahabning ni aingu yami ken ko kanrat namakan ka step yakaba ni don ken ablei lemakan ka por ka bakodor kabalong kasngi ka bakraw kasngi ka bakentang kasngi ka jing job thiau ka jome yakaba me mala job yaka jing yap ba ka jing tep hi ba ka ba malami pan ba ho ngi yo ka step yakaban aingu yami namada shisha malapen pau ba malang ublei uba ba ublei uba shisha ho ken ablei junga ni aingu ken ko kan ran namakan ka lat ba malapli wada padeng shibu ni ke jing yakabang yemla ken ko trai yakaban kiyo ka yeng ka bakhut ka bakentang ka jome yakaban shakri yame ken ablei andeng aingu yakaba mi malakur khupan lengba kan ka lat ban ho ken ablei lengba ken ki kor ki bor jong ka jing start ha ken ki sngi kalong ken ko trai ka por bat ka benta ka bakodor yakabangen yo yakaban shakri yame hakarukom kabakham kerpang ken ablei junga bangada duwai ken ko trai ba i lemakan ka step jong ka dika ching shakri ni don kam ken ko trai ka ching lam ka jome isnei bo men siem ujome unyo ekaban yalam yaka wei pakawai ka benta bat yakabangen yo ekaban shimenta hakan ka ching shakri ban kham tam ken ableng da duwai yakabangen shash kor ka tien ka bakhut ka jome yakaban medon yaka khubor ka jome yakaban kren yanga bat yangi iwei pa iwei lengba jong ka nika step ngada duwai ken ko trai bakan long da shisha ka khubor kaban ai ka jingkermen ken ablei hapadeng jo ken kisngi ke badu jingkermen ken ko kanran anega jing mi pat ka jome ken ko kanran nget skem ken ko trai medon ya ka khubor ka babha naga banta ki khun ke jome ki bala siuspa ho ken ableng da duwai ko kanran ngai ti no ken ka pon jo ka jing shakri nadu ka basdang bat hadu ka ba wai no ka jongka sngo ken ko trai ken ka jing duwai namangi pandai ka jinget haka kerteng ka jong Jesus Christ ubanan Nazareth menta bat shedu ki babam ju kodru amen ngini beteng ban rwai ka jing rwai ka ba prapusau ka jing rwai ka ba prapusau menta Jesus ulami hallelujah kasngi jingjap kraw jongi hallelujah tungin yerwai lang kasing yerwai ka ba prapusau menta Jisu ulami hallelujah kasngi jingjap kraw jongi hallelujah shisim naka dingpuna hallelujah ulah syaban manga hallelujah riwai lang ya ka kerteng hallelujah
sulong usimuneng Hallelujah Hauding jingtem Hallelujah Ulang syabangan yoim Hallelujah Da jing shitong yublatan Hallelujah Jing em hangi kalawan Hallelujah Bentalor baronom Hallelujah Jiunom hang taru unsyong Hallelujah Akan ika porpan Hashwam bangin si yo snow ye ka jing slok na ka tien ka jong blai ngin yo snow shwa ye ka jing rwai ka bakarpang ka balong ka khubor jong ka tien ka jong blai lemba ka sur jirwai banga karpat hani ka por ya imis Barisha Nongsiej ba in sob haban ai ye ka jing rwai ka bakarpang ka jong i Kerteng jong kacing rai kadewa Mary. Dang step hengap kasngim balai Mary kalet panwat you try Kashamba kajing tep kala sudah manu blashim you try jongan Dang step hengap kasngi balai Mary kalet banwat you try Kashamba kajing tep kala sudah manu blashim you try jongan Aday mga uji suba utray Raboni hajing linggo ringkat umat kijau Yumau belakang lapin telun Lapin syep ting yakin ong syun Kum kameri klem jing syep ting perthei Banwat yu try lasa marway Mary Ngaday mga uji suba utray
Jinglingo ringkat umat kijau Wah Mary ngadai manga uji suba utrai Raboni Jinglingo ringkat umat kijau dang step ngap kasgi balai Mary kalek ban what you try Blena benta buram chung amen Buon ya to ka jingruai kabalong da shisha ka jingker khulang yang i wei pe wei baro kabapen shisha bakabapen kan mau ru yang i bau jisu ulang ka jubam namar udai ubalami pan sa shisien pan ngamla klam da pen pau ka jing sungu yo blai ubala pelak yang a hadu kana ka step ya ka ba ngalong kumni ko ngalong bat kham tam ya ka bang sam ya ka khubor naga ktien ka jong blai na ai khublai ru ya ka JCS Mawkhar bat kum ju ru ya ka dobash nong jong ka shnong mission nadu i rambash nong i secretary shnong kinong kitkam jong ka shnong baro ki bala don ka benta ka ba hakmat ya ka ban pinbit pinbiang ya ka bangen yo ya ka ban shakri yo blai leng ba ka ni ka step tu blai unang kurkhu ya phi ha ka jing shakri ka jong phi yo blai ka benta jong ka chinya slok na ka ktien ka jong blai kalong ka tu ka benta ka bangala puli ha ka basdang naga gospel ka jong Matthias ka nong ka ba arpu phra ka dekhot ka basan bat ka ba henriu ka ktien ka jong blai ka ong hanrei uta u angel u de yathu ula ong ha ke ta ki ken thei to what shaping phi nabangatip bapia wat yau jisu yau balasa narpna don hangni naba ulami no kumba ulaong ali tukmi yaga jaka hakaba ulathia utrai tungine dwai trai jisu ba e ni don kan go kan ran yaga ban shong haki kijat ki jome yaga ban snap yaga khubor ka ktien ka jome batu snake la blai yaga ban kren hapading jongilang iwei pe iwei paro nabangin sha skor ga ktien ka jome snow namangi pan ni baro aka kerteng jong jisu ban Nazareth menta shdo ki babam ju kutru amen ka benta pedeng jong ka khubor yakaba ngadon hakan ga step kalong ka jingtep ka basuda ka penshisha bau jisu ulami pat bat baulong ublei ka jingtep ka basuda ka penshisha bau jisu ulami pat bat baulong ukhun baulong ublei ka benta yakaba ngine slok haki lightly ki benta ka jing mi pat ka jong jisu ka dei ka khubor jong ka jingkren kaktil ga jong blai kia thu baki sanran ga jong jisu kila don hapdeng jong ka jingdu jingkren namar ukenran u jong ki ubamaki ki jubut ya ubamaki ki ngej ubamaki ki shania menta don shu ulayap bat latep ya bat komta ki don hapdeng jong ka jingdu jingkren ga bakrau kila perkhat ru hapdeng jong ki
Baga jingit ka jongki hau Jisu kalakot no. Ka jing hikai ka baki kala yo na kalakot no. Ba danru na padeng jongki. Na padeng kisenran ka jong Jisu kila perkhat ha padeng jongki. Ya ka bakin lip hai no. Syaka jing im ka barim. Kilip hai no. Syaka tu ka kam ka barim ka jongki. Ya ka baki jutrei kum kinong tong dokha. Namar kila du ya ka Jingkren ka jongki baro. Ni ka tiga jong balai kia tu. Ba ki riu kan thei. Ong ka tien ka jong balai ka Mary ka nong Magdala. Bat ka wei pat ka Mary. Long ba dang step pringap. Haga bakum ka ni ka singi. Dang step pringap. Ka tien ka jong balai ka ong hamar ka ba mi ka singi. Kila lek. Syaka jingtep. Haka balabu ya ka met ka jong Jisu. Kila lek da ka jing temu. Ya ka ban kelan maslai ka met ka jong Jisu. Bat ka ba kilang let haka ta ka jinya lenti ka jong ki. Kila keren para maki. Kum ki kentei. Kila ong kum nu ngin le. Ya umau kang uban kang. Ya ka jingtep ka jong Jisu. Kata ka di ka problem ka jong ki. Kum nu ngin le. Ya umau kang ubala kang. Haka jingtep ka jong Jisu. Ngilaban ong hata ka poru. Kila perkhat ha padeng jongki. Balaim mene. Ngila day ban kot lem. Ya ki rang ba. Ya ki senran ka jong Jisu. Ya ki ban nginyalek ringkat lem bat ngi. Henry kila nang yad no ha ka jinya lenti ka jongki. Ka kti ka jong balai ki tu. Bakat ba ki dang yad. Kila jen poi atat. Ha ka jaka ha ka balatep yo Jisu. Ha ta kensan. Kila yo ya ta umau kang ubala kang. Umau bahe. Balakang ya ka jingtep ka jong try Jisu. Lapan telun ya Lapan kenriak ya Balang tak gadon ka jing syepting. Ka ka balajay ka met ka jong Jisu. Kila syepting da ka jing syepting ka bakraw. Handray ka tiang ka jong balay kiya tu. Bahamar kata kapor. U angel jong utray ula mi pao. Hapadeng jong ki ha kata kapor. Bad ula ong yakin ikikintin. Wan syepting. Namar ngatip. Bapiawat yaw Jisu. Ubalasa narpana. Umdan hang ni. Henday ulami no. Kumba ulaong. Wang ali tukmi. Yaga jaka. Hakabaw try. Ulatia. Bat syusyu u angel jong try ulaong. Yaga dikikintay. Habakilapet yakataka jaka. Kabaw Jisu ulatia. Balatep yau. Umdan syu. Kilay isa tangkijan kibabuhan ta. U angel ulaong syusyu yaki. Tu kilek no kloy. Banya tu yaki senran ke jong bau Jisu ulami pat. Ki para banget ki ba ihet ki para mensiam ki ba kodor. Ko mangala ong syakman. Ki senran ha pring jong ka jingdu Jingkren. Bat makiru klalong kembau dan utau mau kang. Ubalakang ubalakadum ya ka jinget ka jongki. Balakadum ya ka jing mut jing perkhat ka jongki. Ki ba kim sngo thu syu, kim tip syu kum no ban le. Andaya bakini kiriu kentei kilawan banyatu ya kan nika kubor ke babha bau Jisu ulami pat la pendapat yaki daga Jingkren ke baim kila dap daga Jingkren ke baim namar bau Jisu ulami pat ki para banget ke bai bar ki para mensiam ke bakodor kan ni ka daga kubor ka jing mi pat ka jong Jisu ulawan ken ban ai ya ka Jingkren namar ka jingtap ke basuda ka pensisha bau Jisu ulami pan. Kadan kawai kalong ying. Haka baka kimi jong kata ka ying. Kadan ha pedeng jong ka jing pang ka jing shitam ka bajur. Bagadan ya wei kuon badang red ujong ka. Uni kuon bala pej la ka kimi. Ula isnei hadu kata-kata. Wong ya la ka jong ka kimi. May balai may phim khat you Hulk. Balai may phim khat you He-Man. Udan te may ka bor. Bali phim khot ya un yarap ya phi un penjam mai ya ka jingpang ka jong phi ka kemi ha bakala pe ya khun kong khun u Hulk u He-Man kitu ka jing le kai ka jong phi ki ba phi ju le kai phi ong ki dei ki ba khlan andai kitu kim dei khun ki ba shisha andai u Jisu u jonga jong phi u dei u blai u ba em ba u ba shisha u dei ma u kan khun ngin dwai u Jisu bau Jisu udan ban penkhia ban penjam ya imei i jong phi naga jingpang ka jong phi ki pala banget ki ba i ka ta ki ka Jingkren bau Jisu ulami pan ulong ka Jingkren naga benta jonga bat jong phi ki senran
habakila yo ya kan ga khubor la pen pelipan ya ki khmat ke bakan jaman sim ke jomki la peli no wang ya ka jing ka dum ha ga jing mat jing perkhan bat ya ka jing net ke jomki bat kila kan mau habakila don ringkat bat ujisu kumno bola le ya ki kamba kumno ba ula besar ya ki san hajar tang da san teliki pu bat ki art teliki dokha kumno bola ya halor jong ka turiau mentah ka yo akan ga khubor bau jisu ulami pan kila kan ma bau jisu la dap ya ka banya thu na ka bantan jong kiru ya ka bau dei ka ban sha ya ka jingyam baraka sngi ka balai on sami pan kalong ga khubor jong ka jingkren ya kisanran bad ho ki para banget ke bai ha pedeng jong ki sngi ke badu jingkren da shisha kat shaka bangi pai anengin pai show jisu da ka jinget bada ka jingshanya namaru jisu ulong ka jingkren na ka bantan jonga bat jong pi ka bentang ka baar ka khubor ka jing mi pat ka jong ujisu ka de ka khubor jong ka jing suk ka de ka khubor jong ka jing suk kisanran ka jong jisu ha pedeng jong ka jing khuslai pada pedeng jong ka jing shep ting ong ka khtin ka jong blai kila don ha ka wei ka jaka bat la khang ba ya ka jing khang ha ka jaka ka baki kidon namar baki shep ting namar baki shepting barka ktin ga jong blai ki yatu baki ni kisanran ki bala don ha padeng jong ka jing shepting baka jing kuslai ga bajur ka baki ru kim tip kumno banle kumno ya ka ba ki ken ya shaprang nang ta ande ha ka ba kum kata kapor ong ga ktin ga jong blai bau jisu ulawan ban pau ha padeng jong ki hadin bau jisu ulami pat na ga jing tep ulawan ban pau ha padeng jong ki berkabas ngautan ki para banget ki bi snap ayu jisu ong ya ki sanran ha kata kapor ulong ya kan ki kentin long ka jingsuk ya pi u jisu utip bagi dan habreng joga jing sngosi bar ka jing kuslai udai tang mau ubadan ka bor ban ai ka jingsuk wong long ka jingsuk ya pi ki para banget ki bi ikan mau shushu u jisu haga gospel ka jong yohanes konang ka ba khat sa ka khat ka ba ar phunyo kong Jisu wong ya kita kekentin ya ka jing suk ka jonga nga ai happy ya ka jing suk ka jonga nga I no happy om kumbakan ni ka perthei ka ai andai nga ai manga happy what ki kuslai na ka do not jong pi lemni what sheptin ni kan mau shu ki para banget ki ba I ba ki para mensiam ki ba kodon ni kan mau ba ki senran la don shisin hap deng jong ka jing ki jong ka eryong ka bajur kacing ki phalo habakila don haka kaling ka baki kidon haka ka duriau galilaya kila shepting ka bajur but namar baki dei ki nongtong dokha ki de ki expert kumno banya khun hapadeng jong ki eryong hapadeng jong kacing ki phalo ki bawan haka duriau but ngila ban ong baki ni ki sanran ka jong jisu kila persang lut ya ka bor ka but ka jong ki banya khun hapadeng jong ka eryong Henry kim shim na la satya bakila shapting bakila snow kum bakin sayap no bada bakila pai shakaling ya ka bau jisu udan hanta bat ya bau layotia kita kasiu yo jisu ki ong kenrat tu isnei yangi nabangin sayap u jisu ubalio snow ulaki na kabayotia bat ulara ekikti ulasneng ya ga jingki phalo bari ga duriau ya ga jingki jong kata ka eryong ka bajur ulong tu long jai what ki issue bakata kal baga jingki phalo ka long jai kilamat pat ya ga jingsuk hagata kapor ka ga bangadon ban ong ki para banget ki bait bat ki para mensiam ki bakodor ya ga jingsuk ka jong jisu ngen mat tanglada u jisu udan ringkat lembat ni nan long sa chisin ya ka jingsuk ka jong jisu ngin man la da u jisu udan ringkan ha ka jing im ka jongi lesi ki para banget ba ki para mensiam ki bakodon lesi ka jing im ka jong pi pilawan e ka jingsuk ha ki yang ki sem ka jong pi sngu thu ka jingsuk kam don pi dan hapdeng jong ki jing e ki babun andai ai ba u jisu balami pat un long bat undon ha ka jing im ka jong pi undan ki yeng ki sem ka jong pi bat hang tangin ma de ka jing suk ka jong ngin man ya ka jing suk ka bodon ya ka ban ai na ka ban ta jong bat jong pi ki para banget ki para mensiam ki bakodon u jisu ukrem kular la dangin but ya u ngin matang ka jing suk
Ujisu yaka ba ukular yaka jingsuk ka jung. Ukular yaka jing don ringkat ka jung. Kumbola ong haga gospel jo Matthias kananga ba arpo prade kot ka ba arpo ong hakmiru nga ngalong ringkat batpi hado ka ba waino jong ka ni ka berthei bagade ka taken ka jing don ringkat ka jung Jisu ngin mat yaka jingsuk hapadeng jong ka jing bat ka jing ele jong ka jing ka jongi oh da shisha ka berthei ka bangi pen ka bangi i hapadeng jong ka ni kesngi ngi kam don ka jingsuk ka berthei ka don padeng jong ka jing yam ka jing sngosi Andrei ujisu udan ban ai yaka nika jingsuk ka jung om kumbaga nika perthei ka ai anika nika jingsuk ka ba ujisu udan ban ai ka bentang ka balai ba ka ba khaddu ka khubor ka jing mipat ka jung ujisu ka de ka khubor jong ka jing job ka de ka khubor jong ka jing job kisenran ka jung ujisu ki balatlat ha ka jinget ka jong ki bala arta tieno namar bau Jisu ula yap bat latep yo Henry habakila yo ikan ka khubor bau Jisu ula mipan kila mat pan ya ka bor ka batmai u Jisu ula ong yaki haka kitab ki kam ki apostol kanong ka baningkong dekat ka bapra u Jisu ong pinyo diang ya ka bor ondalawan mensim bakhut hapi pinlom ki nong pla ki jonga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat shadow ka bakut no jang ka perthei kiri ke simran ga jung Jisu hamba kela mat yikan ka bor ka batmai lembau mensim bakhui kila mat ken yikan ka bor ka jing mi pat ka jung Jisu ha ka jing ka jongki bat baru shikata haba Jisu latep bat ulayap no latep no ya u kila mat yikan ni ka jing shepti kim not shu yakaban mi shabar andai haba kila mat yikan ka bor ka jing mi pat ka jung Jisu kila mi klam jing shepting ban yalap yau Jisu balami pan ban yalap ya gospel jangka jing pen ma ka badau Jisu Kristus ubau trai jongi bagak ting jong boleh ki thuru bakene ke senran ka jong Jisu kila dai ban mat ru ya shibun ka jing bat ka jing tenju hande kim shim na kan ran din no na ka jing ka jongki kim shim la shepting no ela ka jong ka jing wala ke dai ban mat ya ka jing yap ka jongki namar lapen lapen scam bat lanang lapan klanya ka jinget ka jongki nama kila mat yana ka bor ka jing mipan ka jong utrai jongi u Jisu Kristus u bishop jang kari Smyrna u Polycarp uni u bishop long balakem ya u balaong ya u ba udei ya ka ban lenno ya ka jinget hau Jisu Kristus balika ba dei shu ya ka ba unget hau Jisu singap ka ka ba uni u shakri u jong ublai ulaong ya ka dikentin Prabhu Driusnem ngala shakri u Jisu bat uni u Jisu shimla le kanuru kabas niu ya ka jing ka jonga bat ngamla ya ka ban lenno ya u ha ka jing ka jonga ula de ban mat ya ka jing yap handre ngi pen ban ba uni u shakri jong bulai kumbalang ke senran ka jong Jisu kim shimla shepti ya ka jing yap handre kila let pen ban haba kila let no na ka ka perthei kila let kum kin nang job nama kila yang skem haga jinget ka jongki hau Jisu Kristus nama kila mat ken ya ka bor ka jing mipan hadu ka jingring ba ka jing penhiar mensim ka bakhadu ubil bat ka gloria gaita haba kila kha yau khun shinrang u jongki uba kila ai kerteng u Benjamin long maki para marjan ke jongki kilawan ya ka ban pet yau ne khulung u Benjamin ya ubaki kila yo kumaka julong ki bayeng ki basem ke jungiru haba kidon ki bayeng ki bayo ki khonrit ki jongki kanungi kimen ngida kwa ya ka ban lepet ya ki ni ki khon ki baret ki jongki kalong kum ta ki para marjan ki jong bel bat ka gloria gaita bara pa kilawan na ka yeng ka jong u kila ong ni ki kentin ni snausin na ka mtaw Benjamin uni khon u jongpi namara bangi pet ya kan ka perthei ngi ya ka jing ka jongka ngi ya ka jing sniu ka jongka ngi ka jing du Jingkren ka jongka ni snausin ya ka jing ka jong Benjamin singap ka ka ba ki kimi ki pa jong Benjamin u bel ba ka gloria geta kum ki shakri ka jong blai ka ba kila jubab na ka banta jongki kila ong ya kan ki kentin u Jisu u ba manginging het bat ni shania ula don ringkat lembat ngi ula yada
ulah ri, ulah sumar ya kajing em jongi hadu mentah. Udai ujuk kan ujisu. Uban yalam, uban ri, uban sumar. Ya kajing em, kajang uniu kuan ujongi, u Benjamin. Mereka ni syakri ke bakrau kajang belai. Kila tahu ya tu kajing ruai ke bapaunam, ke bamangi, anget bun na pedeng jongi. Ngitip bat ngisu tenat baban ruai ke tu kajing ruai. Because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, he holds the future. And life is worth a living just because he lives. Namar bau Jisu ulaim, ulamipan. Ngalak banyak kenduk ya kalawai, kabangam tip kan long kumno. Namar bau Jisu udang im. Kicing syaptien, kicing artatien, barok kenduk no. Namar ngatip bau Jisu udang im. Babaka jing emru kalong gabakodor. Namar bau Jisu udang im bat ulamipan. Ki para banget ke biit bat ki para mensim ke bakodor. Kadai katakan bakini ki syakri ke jong ublai. Ki lamat ye ga borga jing mipan. Ki lamat ye ga Jingkren. Ki lamat ye ga jingsuk. Ba ki lamat ye ga borga bamju sya job. Wada pedeng jong ka jing ha ka jing em ka jong ki. Tu ublai unis nei ka ban kurku. Ya ga ka kubor leng ba ka step. Ai ba ka kubor jong ka Easter. Kan penyo hapiru. Ya ka Jingkren ga baim. Kan penyo api ka jingsuk ka jong ujisu balamipan. Kan penyo api ru ya ka bor ka ba nginang yat syaplang. Kalam jing syapting na ka babu ya ka jingai bali ka jingshania tang hau Jisu Kris. Ublay unkar khuyapi. Ublay nakam ta ka buram ka jong. Amen. Ngin ya perwai no ya ka jing syakri ka jing ublay. Daga jing rwai ke ba prapun riu. Daga jing rwai ke ba prapun riu. Bad hadin jongan daga jing rwai. Ngan seyok ban pediang. Ya ka jing kerhu penwai. Ha jing tep ulatia. Jisu nang pen im. Kasngi balai uam. Utrai jonga. Jisu nong pen em kasmi balai uam utrai jonga jat na jing tep ulami dan ka jing job ba yaki nong shon kom unong job ulami la jing yap dom bat u em bat real khui ban sin sha jiu nom ulami ulami hallelujah ulami sep e jing tep u a Jisu nong pen em sep ei ka jing shon sha utrai jonga jot na jing tep ulami da ka jing job ba yaki nong shon kom unong job ulami da jing yap dom bat u em bat re khoi ban sin sha jiu nom ulami ulami hallelujah ulami jing yap kam la ban ban Jisu nong pen em yu mau ba khang urat utrai jonga jot na jing tep ulami da ka jing job ba yaki nong shon kom unong job ulami da jing yap dom bat u em bat
เรียวคุยบันสินชาจิวน้องอูลามีฮาเลลูยาอูลามี ตัวเงินเอาไว้เนาะบัดกับไว้เนาะตัวไอ้บัดกับจริงไอเอกับบัดดับยังกับบัดดับกันให้กับจงยิสุคริสต์อุบาตรายจงอีบัดอุบาลามีปัดฮักสงีกับอะไรกับจริงเอ็ดบะกับบัดพลากับมายันกับจงอุบเลยอุบาขปากับมันดับบมจุกดบัดกับบัดละเป้าชนะฮัลโหลจงกับดิ่งพนาฮัลโหลรูลุมกัลบารีเลมรูบัดกับจริงสลอกกับเป็นจิงเงินกับเป็นชัดบอร์บัดกับใบใหญ่เป็นทำไมบอร์กับจงเบลมันเสียมบักคุยดูกันไล่กับจริงกดคูนเอาไว้เบลกันจะลองริงกัดเลมบัดนี้โอ้กิบยาชักเรียมีกิบยอเอกบันเป็นดันบุรมนามันกับจริงมีปัดกับจงมีบัดมันลองกับบอร์กับจริงกระชันยากับจริงกับจงอีลองริงกัดรูบัดกิตัวบาร์กิบวานบัดกิบดันกำยากับขมัดกับจงมีบัดเอกบอร์กับจงมีโอ้บัดกิเรื่องเอกเล็งสัตลักกันนี่กับประเทศมันตาบัดเชดุกิบบอมจุกกดรูอาเมน